Hello, khublei phi baroh kiba peit ïa kane ka video, sa shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Nga ïa jan chait ïa phi baroh kumba nga leh jong hi. Te kata ym pu em slem, dang dep sum adoh kata. Te kwah u pynyoo ïa phi shaphang kumno u apply phi ïa uto House of Makeup. Kumno u apply ïa uto House of Makeup. Te ite daw te leh khnang ïa kane ka video shaphang u pynyoo ïa phi step by step kumno apply ïa une u House of Makeup. Kwah u pynyoo ïa phi ïa une u moisturizer, une u The Face Shop Emulsion. Une toh moisturizer mo na Face Shop. Te phi dang em moisturizer nong, dep te khana story ïa phi kumne. Wa i por wa arrange tiar hapoh dukan, dep te by mistake toh niet ïa kane ka moisturizer. Da hap, mynda hap la jrong shapoh nong pthok na. Te pih krak ko sa. Te ym ïoh sam ban se, da dang em leh mut hap chim hi, neibhah kiwa da pih te ym hoi u dai ma. Ne u da slem bha leh, ne da dep por rang sah chitai shabar leh. Te chitai nong jur u chit. Te kwah u pynemkam moisturizer leh u man lightweight bha. Bad ha kajuh ka por leh u man sñiawsuk bha. Rukom bih na te da hun beh jrop na nga nong, ka bym ju sñiawsuk u pynemkam kamne sa. Dei wa em fragrance ko ye. Tang wa em ki katto katne kine ki products kiwa em fragrance ki leh, tang wa kiwa sñiaw bang bha, sñiaw kam bam bha nong. Ni leh kam te hi. Sñiaw bang bha te rukom bih sa. Te da dep u sleh serum, da dep u sleh snail mucin, te da dep u sleh moisturizer, te sunscreen ma, new sunscreen na. Dot an ki, tip de u plan. Ha. New sunscreen na Dot & Key, Strawberry Dew Tinted Sunscreen Daily Wear, SPF 50. Une u sunscreen nong nga sñiawsuk bha u use, ym tip ah. Kiwa pynemkam ki, te pynem te. Kiwa pynemkam une u sunscreen, te comment wan hapoh comment section. Te khana ïa nga, sñiawsuk phi ma, sñiawsuk phi ma. Neibhah em i jar jar ka skin type ma, mut jar jar ka jingsñiawsuk. Te boi leh em kiwa sñiawsuk o, em kiwa ym em leh. Te kiwa tam te sleh ki kamne, ne shapoh sa. Ïa u, like ka sniew dat. Te da dep u sleh sunscreen kata, ïa u, dih green tea. Pait ïa phi ni nong toh ka bear mark. Te wa thied khnang ïa ni nong toh rben bha ki sa. Ïa phi em jait jait kamtu glass, ki glass, mok kamtu nong. Te stang da ïa kamtu nong smat pia. Ni nai te. Kat wa ka lur leh. Pait. Ïa phi nang. Ma chke. Ite daw te thied ong. Ah, jingsñiaw ïa nga nong mut sñiaw ïarap bha. Lada ma mut man hi u khaiat phi kamtu, te dih coffee, lane dih cha, dih chini, dih ïa nong. Ïa green tea, sñiaw te one of the best. Te nga la duh mynshuwa hi green tea te hap de dih bha. Te ma dang em than stai shabar nong, te mut step miet, step miet bha dih green tea o. Poi chini wan. Mem tip o, ym ïoh por mo, mem dei u pynman ka kata ka habit mo. Te apply da une Vaseline favorite jong nga. Katu ïa u apply sa ïa une u House of Makeup. Ïa phi da dep u sleh sunscreen napoh. Te une toh la jrong ma. Te shuwa pynemkam phi une u House of Makeup nong ham shake bha, hap kyrruh bha phi. Ïa u mix lang kane ka ingredients ki hapoh. Te da him katu. Te him katu. Ha, katu. Nga kamni beit nong sñiawsuk o. Ha pyrthei chwa toh wei leh. Hini bynta wa focus o mor. Toh wa em ñiang mong o. Te chini da haduh kut tem em re man malu mala. Tang wa ha kani ka bynta da focus bha mor. Da him ïit ang ne. Te da dep kata apply nong kamni chi layer. I por wa dep u apply mo ïa une u House of Makeup. Glow bha. Ma glow da. Pat da ïoh phi da phi le. Glow bha. Ma glow sa. Te ki u kwah u leh makeup. Simple everyday makeup. Te ki wa kwah u man ngam ni, man shiny ngam ni, man da sleh da ïoh kam rum bad ka dur khmat phi. Bad ini. Uni to House of Makeup. Kam ni rukom man bottle ki. Tang wi wa sñiaw inya. Wa man da wai phi kam tu nong phluk phluk na mih ki, dep te mih mih cha light kam tu. Ntip ai leh chna ki kam ni, to u change ki ïa ka tube ma. Te kam wa da ong ai phi, wa hini ha bynta wa em ñiang mong o, te rap bo ong am ni malum mala. Da dep o apply ma wa roh khmat o. Te hini. Da toh ka por khut tmain, da toh ka por threading, tang wa mih por. Tip kat mano ïoh u threading. Ita ha ïung em jok lai sa parlor, ha ïung bai. Da leh bai ka dia. Da ha ïung bai. Kwah u pynïoh ïa phi kata da dep u biah hini ha dor khmat o, pat da ïoh phi. Te em u blend waroh bai kam tu, mut sen sleh da blend waroh chi khmat. Te hawa ar sen wan focus ha hini bynta wa em ñiang mong. Te hini wan pynemkam o ar tylli man pynïoh ïa phi sa pynemkam o to wi eh. Te u khana ïa phi ka shade yong ni u Cancel Concealer Mars SPF 50 PA plus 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 plus. Em o ar tylli ka shade hini 05 wei 06. Te da dep o pyrchang waroh ar kini ki shade, te ha ka skin ka yong nga, ha ka skin tone ka yong nga, te man waroh kini ki ar jait ki shade le, man sñiaw ïa ha beit o, me em u sñiaw pher. Te u new 05 te favorite yong nga, te u new 06 jied o ïa ka soda. Te tang uni le rap light u ïa ka soda sa. Te ha nga te man biang beit pyn ar tylli ka shade. Te lada em phi kam ka shade ka yong nga nong, te ïa phi u jied da u new Mars 05 Sandstone. Te mynta le u pynemkam da u new Mars 05 Sandstone. Pynïoh ïa phi u pynemkam phi ïa u new concealer. Te mhoi pynemkam phi man chi him phi am to, chi sleh phi am to mut khlem da adjust. Te hap adjust phi ïa u new concealer katkam ka jingemkam hi yong ka skin ka yong phi. Te focus ha kitu ki bynta wa em ñiang mong phi. Lada em ñiang mong, te lada em ñiang mong, em acne spot, lima ki acne spot ki ïa phi kam tu. Te ïa phi focus ha kitu ki bynta ki wa em acne spot phi. Ki dark spot mo ong eh. Te ïa phi focus ha kitu ki bynta. Pat nga da sleh stang bha sa. Ai u light u. Ïa u light u man ke ki kam to sa. Da dep o. Tai mia wa da. Te ïa pynïoh phi ma pat leh nando ni. Wa phah sait o nong dep te clip u chi clip na kam ni. Te ne dok kam ni pat ïoh phi pat ni. Te dep o sleh concealer dep te hap eh phi kam wa chi 30 second haduh 1 minute ma. Man da eh phi ïa concealer kam ni nong, te man da blend phi am tu le sñiaw man cover ha ki, te man sñiaw suk bha. Te man da him phi ïa concealer kam tu, te blend te bo biah phi ha khmat, te blend phi direct. Te kam tu le kawi, mo kate chok ka tip. Te man da blend phi direct kam tu nong, em best eh. Te man hei jingsñiaw yong nga, jing experience yong nga mo. Te sa kawi le, man da pynemkam phi concealer, te bha wa pynemkam phi da u beauty blender, uni u sponge, beauty sponge. Te man da pynemkam phi da u beauty sponge, te pynjheh phi da pynjheh. Man da pynjheh phi kam tu nong, te man da blend phi kam tu le em u miet ka texture mo. Ïa u ong am te, em u miet bha ka texture man da blend phi am tu le. Te itei daw man da apply phi ïa u concealer lane ïa u foundation, always pynjheh. Man da pynjheh phi kam tu, te hap khem phi kam tu. Man da khem ha phi katu ka um, man da lut katu ka um plak ne na kane ka ïa. Khem man da ka cotton cloth ma, da ka that cotton kam tu. Te manda khem phi kam tu baroh am to nam ha wa ïoh phim em um de ni lam em um de kata. Te blend. Te manda blend phi kam te nong mut best bha. Ba ini kata ïoh blend. Te dap i 1 minute kata sa te ïoh blend kata. Te manda blend phi kam ni le hap dap dap phi kam ni. Nto ñiad phi kam ni. Manda ñiad phi kam ni nong waroh kine ki ïong ye nong te manda lai ki chawi wan ki bynta ïong ka khmat ka ïong phi. Te dei wa blend phi kam ni dap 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 dap. Te ka texture ka ïong phi le best ka. Te dep u blend ïa une u concealer. Te ïoh u pynemkam powder kajang. Te nga pynemkam mo da u loose powder, utu Insight Cosmetic loose powder nong best bha. Te wei mem to wa saat ma man affordable bha mem saat te nga pynemkam mo da banana shade ma. Te une u loose powder to u ma wa man heavy kam tu. Te ye phi pynemkam kam tu ma. Kini te man ïoh u set hi eh ka kane ka concealer lane kane ka skin tint House of Makeup ma. Te manda leh phi kam ni le nong mut katu ka shine te man da um da um da um ngam tu waroh sngi chana hi wa to wa sleh phi. Mem chana wa to wa sleh skin tint phi man natural glow ba kam tu sa. Man best bha. Te nga kam ni jooh pynemkam ma. Wat lada e powder, loose powder ma kane le mem man u e shibun sa man ma lu ma la set kam ni. Ha ka skin ka ïong nga rap man phniang u. Te ite. Te nga em oily skin no, te ite daw ong ïa phi wa kitu ki wa em dry skin, kitu ki wa em tyrkhong snieh doh le, ki wa raw snieh doh le, ye phi pynemkam ïa u House of Makeup ni bha. U House of Makeup best bha u khamtam ïa kitu ki wa em tyrkhong palat ka snieh doh. Te ite daw te nga ka wa em oily skin le, te pynemkam bha u ni House of Makeup, sñiaw mem hi ye, sñiaw suk bha. Nga wa to sñiaw suk o man kam tu, manda sleh nong te glow, mto de wa sleh phi te man ptho kam tu no, mem poh kam te. Te nga naduh wa chem o. Naduh wa chem o ni House of Makeup. Te kam ong kita, I can't live without him. Ma. Ye u im khlem da em u ni House of Makeup. Te naduh ïoh u ni House of Makeup nong te sñiaw te ri, sñiaw da hun bad jrop na wa to ile. Da ïoh o u sleh nong kam tu ni bha u ni man u kam skincare products hi, em goji berry extract, em niacinamide u, em SPF 50, SPF 25 ma. Thymmai dur ma em u pathan SPF 30 above, 30 haduh 50 te sam best nong. Tang wa em u 25 SPF he. Te hap pynemkam phi da u sunscreen napoh, chwa u apply phi u ni u House of Makeup. Nei te, kate da dep o, te u pynemkam o sa u blush. U blush le uwi wa khlem u blush. Te ka sngi ka ïong nga finish ka. Te kam ne hi manong, u ne shade pynemkam o, coral, nude coral, na Pilgrim, ne blush le sñiaw suk bha pynemkam. Te chim ma da u ne nude color. Te manda apply blush phi le nong hap apply phi kam ni na chajrong. Nto chapoh am ni ma. Te hap apply phi ha u ni u. Ïa ma. Te nga sñiaw suk u pynemkam hi ni ha khmut le. Kam ni. Kam ni, kam ni. Ini tang beiñ haja. Ini haja. Kam tu. Kwah u e sa khaja. Te bun bha ki um sñiaw suk u sleh blush le ma, te chong ha phi. Me em u pynbor, ong klam ka de ma. Te chong ha phi, lada sñiaw suk phi pynemkam blush, ye phi u add blush. Ki um sñiaw suk u add blush le, ye phi u set tang ka powder kam tu malu mala. Te kam te. Te ïoh phi kate da rap man mat ki, em de u sñiaw man chleng u ïer no. Ile, wa to da em tu loose powder, wa u ni u blush. Te chi bit nong ka dang slem nang slem nang slem sit kane, chong kane ka House of Makeup. kat nang um kitu ki products te. Haduh i miet nong kata man glow bha. Te bun bha kiwa kylli ïa nga. Te nga khana beit o kamwa man. Ym em u jong u re o, ïa sleh o, ïa ym em sleh o. Nga kamwa man kam te beit khana o. Kiwa sleh hi o, kiwa sñiawsuk hi o ki products leh, da khana beit o, ym em u jong u re o, ym em jong bun ki bru hangtu nong, manda em kiwa sleh ki hangtu, manda miet, manda ïa hangtu. Ym em u kwah ki khana bru. Katwa ka kong kong i ba ka ïong phi wan, kwah o u ïarap. Kwah o u phi leh u miet phi. Kwah o phi leh u miet phi, ym em kwah duh nga hi u miet. Ym em ong miet o ma, wa ong o man kita ka rukom ong eh. Ym em kwah o man kiwi u miet. Kwah i waroh u miet lang ma. Te itei daw, te nga katwa pynemkam kamtu leh, mynshuwa, naduh mynshuwa, ym toh dang tangwa em dukan o. Naduh mynshuwa hi naduh sdang leh YouTube kamtu, naduh ym pu em leh YouTube kamtu leh, em kiwa kylli kamtu ïa sleh, pha khana beit. Katte pat hynda em dukan te, hap khana hi nong, di bha. Phi leh ïoh tip phi wan thied na dukan ïong ka kong i ba. Khana biang ïa phi ïa ka location ïong ka dukan ïong nga, em ka hi ne ha Ladthadlaboh, ha Jowai. Bun bha ki wym pu tip ïa ka dukan ïong nga. Te ïa phi manda poi phi tu ha Daimasi ong ki de. Hi tu ha madan playground. Hi tu ha Ladthadlaboh. Ïoh phi em ka wi ka lad u psiah phi kam ne na chapoh nong cha Caroline wa cha CS. Te mar psiah phi kam ne na hi tu nong ka dukan ïong nga hi tu wat em ko hajan hapoh ïong ka Canara Bank. Te dep chwa ka dukan poi, te poi wan sa ka ATM. Suk bha phi u chem ïa ka dukan ka ïong nga, te ïa phi u wan, ïa phi u thied ïa kine ki tiar kiwa em hapoh dukan ka ïong nga. Te katkam ba man katte, une u House of Makeup, ym em u ha stock. Te ym pu em u ha stock katte, te boi hadien shi sngi ar sngi da wan hi. Te manda wan da u e update hi ïa phi kiwa kwah u sleh ïa une u House of Makeup. Ïa phi u experience da phi ïa phi hi. Te katte da dep u sleh blush, katte wan ïa u sleh sa. Katte wan u sleh sa ïa une u eyebrow pencil. Une ma. Une leh em hi ha dukan katte. Bun bha u black color leh em hi, brown color leh em hi. Te nga wa bun hi u recommend ïa phi pynemkam da u brown. Manda pynemkam phi da u brown nong, man natural bha kamtu sa. Chna hi wa toh pynemkam hi. Te une u brown nong the best bha. Ïoh phi katte nong da man kam ne, te nga rap duna sñiuh khmat hi ne. Eyebrow. Te daw pynemkam da une. Te katte na wan ïoh kdor. Kane te mut chong ha phi lada kwah phi lym kwah phi leh, te mut ine pynïoh ïa phi. Te nga ïoh kdor ha da une. Ine leh nong lada ym tip sap te saja bha sa. Te kiwa tip sap anai te chi. Leh chi dep. Pat ïoh katte da kdor bha nong. Khot nan leh ïa u mo nan do. Ïa u cha dukan wa toh ïoh sti ki katte. Dep sleh khmat me. Sleh. Une u mascara na Maybelline Hyper Curl Maybelline. Une leh best bha u ma. Best bha. Te ma best. Te dang em chok chok wa best, kam utu Sky High u ïa utu rap saat u, ne rap jem dor u. Te em sa utu Colossal kam te hi, kam tu bun jait ki mascara mo na Maybelline. Te em nga te naduh mynshuwa une, te une hi. Te dang. Te da dep ong. Ïoh te ne apply Vaseline nong, nga kam ne ju apply ah. Manda dep phi apply Vaseline. Te ñiad phi kam ne. Manda ñiad phi kam ne nong, manda apply lipstick phi leh mut neh bha. Te manda apply phi kam tu na jrong Vaseline te man haduh katte te neh ki. Te hap apply phi, te ñiad chwa phi, chwa u apply lip liner, chwa u apply lipstick phi. Te nga pynemkam da une u lip liner na Mars, Wine Night, 05 Wine Night. Pynemkam da une. Kam tu ah. Nga manda pa apply lip liner nong. Te manda leh kamni nong. Mem kwah u mih tu line. Manda leh kamni nong tu line lem mih de ke. Te pynemkam da une, une u Mars 01 Close Up. Best bha une u lipstick. Tang wa mem u buh ïa ha dukan nong wa toh wa. Mem u ïoh dor ïa ki mut buh leh sñiaw khai sap hi. Kine ki Mars product nong bun dum ïoh dor ïa dep tam. Saja ha. Te te. Ïoh phi. Best ha nong. Te bun bha ki wa kylli nga ïa kane ka lip combo hapoh dukan. Kong dei ïa sleh lipstick phi, dei ïa sleh lipstick phi ne. Te kwah u pynïoh ïa phi mynta. Te combo wa sleh oh to une Wine Night. Ha, Wine 05 Wine Night. Ïa pynïoh ïa phi ka swatch. 05 Wine Night. Kamtu. Ne te lip liner. Sleh an also une. Une to u lipstick Mars 01 Close Up. Te na jrong une wan, na jrong kine ar tylli. Pynemkam da une, une to Etude Fixing Tint. Etude Fixing Tint lipstick. Tint wei man lipstick ki ha kajuh ka por. Pynemkam na ka shade 07 Cranberry Plum. Te kamni rukom man ki, ïa pynïoh phi. Pait, kamtu rukom man ni color. Ni, kamni rukom man ni color. Te na jrong ïong ini lipstick wan u sleh. Manda sleh phi kamni na jrong nong man comfortable bha. Na waroh ki lipstick ki wa pynemkam mo, ki wa man comfortable. Cha ka wa palat mo. Bun bha ki lipstick ki wa pynemkam kamtu manda rkhiang ki man sñiaw eh deiñ phi sñiaw ïa kamtu nong. Une. Best bha. Ym toh duh paroh man ïoh thied phi nen bha. Ini nong mem tang buh ïa ki ha dukan na mem buh ïa ki. Wa toh i leh, wa saat ki. Te man lada buh ïa kamtu leh, te boi mem wa thied te sap ai nong. Te ïa phi u ong ïa nga, u DM ïa nga hapoh WhatsApp number. Te ïa phi leh u message ïa nga hapoh Instagram lane. Te ïa phi u phah book, te ïa u phah ïa phi ïa kine ki lipstick. Te ïa phi leh u order napoh online. Te ma, une u lipstick to uwi wa sñiawsuk bha o dang nin, dang ma, i lai ni da dep hi wa em phah kamtu. Ar tylli, ar tylli kamni. Te da dep o e ki nin, te da dep o e ïa ka ruit, to ruit ïa ka sa. Te ka leh ong ka ïa i ba lipstick sleh phon da khana ïa ka nong. To lai ni da dep leh da advertise chwa hi o, manda khana hi o chaphang ka review ïong kine ki lipstick, te manda tip ki da pait ki video ïong nga. Te kwah ki ki leh u pyrchang, u try. Te nin da ong ko, wa ha ïung te. Waroh da try lut katu ka lipstick wa jur u best. Te jan kam mo sñiaw wa best ha nga, te phi leh jan kamjooh hi sñiaw phi wa best. Ïa ka ruit wan order u walnut, shade walnut. Te ïa ka sa kata ka wi wan ka lok ïong ka ruit order ro da u bacon. Kamte hi ym kynmaw bha ïa ka shade. Te ïa phi u choose lane ïa phi u jied katkam ka shade ka ïong phi. Te hini ïoh phi ni nong pink ki sa, hini rukom man pink ki. Tang wa manda mix phi ki kamni nong da man ki kamni. Best bha. Best bha. Man comfortable bha. Transfer te kamte. Hajak malu mala kamtu nong transfer hi. I leh wa to wa. Kini nong kamte. Nga manda sleh kamni kini nong. La do step haduh i met ne ba i leh wa to wa. Tip sap or kom bam. Tip sap or kom bam mo, manda bam kwai, manda bam ïa phi kamtu leh ïa leh u. Da muta re ïa ra ïa u, like ki lipstick lane, like ki ni u, si dur nong. Te nga la do step, haduh i met, like noh ne wa bam oily palat o kamtu, te man khuid ki malu mala ni. Te wa bun hi, te em mu ju re pala ïa ki lipstick, lane kini ki make up ki baroh jait leh, kam ma mih la ïung kamte hi. Te to cho. Manda jan dep o. Te katte ïoh khreh o. Te katte ïoh sap sula o, ïoh khreh o, ïoh lai ma. ïa u Nando leit sha dukan. Te lada dep o pyn shibit ïa u upload kane video. Te lada ym dep o leh te ïa u upload wan na kam te. Te kata ïa u khreh o ïa u lai da sngi bha te mut phi. Te kwah u pynïoh ïa phi bimom em ma hine ha khuri ma. Bai. Em u bi. Tang wa kamni ne kwah u ei trip. Kwah u ei trip ïa phi wa kamno dam ka lipstick phi u bi ha khuri ha ïa kamto. Manda dep phi u sleh kamto nong. Te manda press phi kamne. Press phi kamne ha kti nong kamto. Te manda press phi kamne nong bi te transfer lane neh kitu ki lipstick mo ki warap ngan rben kamto mo de. Ïa la da spread lang ki kamto te mut itei daw te manda press phi kamto ha paper ha ïa kamto ha ki kot ki ïa kamto nong. Te lipstick ïong phi la mut da neh ki kamto te phi leh leh kamto. Te mynta ka outfit o ïa u sap da kane ka skirt. Skirt mo, pleat skirt. Kamne ini sap o. Ne te sap blazer o to i leh ka jam bha. Te u sap da kane, sap da kane blazer. Ne te. Te da dep o sap sula, sap kamne te mut u sap blazer o na jrong. Te pynemkam sunscreen na kajang. Pai ne. Da bilu to. Ne ne. Ta, ei am tu le. Sunscreen. Sunscreen spray em hi ha dukan. Nam bakla o. Dei ne. Sunscreen spray. Sunscreen spray nong man kamni, man um ha ki. Man da sleh phi kamni. Te mem hi. Bai. Bai. Ïoh hi na. Bes. Sleh me lak tim to. Sap sa kane ka blazer yang spray sen sa. Into the Night Bath and Body. Bath and Body Works. Nga te ïa beit ane kane. Katu ka rong pink ma kane ma. Te hap spray kane ha body ma. Te nga spray ha body. Tu. Ni te. Kam tu. Ha kti. Oh. Katu rong pink ma kane ma sngewbang pa to ra me bar. Kane rong pink. Sajak ago. Nara. Te ke bisa he ra ka me. Sajak he sna. Ni ne. Ha. Da dep ka kong iba phi khreh. 1 minute on hi. To wai le da. Prepare cho ama man da jet cho kane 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 u sap ane kane cho soma. Ta katu da dep a. Te ïa pynïoh phi sa juti. Eh, khanan juti ne. Ne na. Katu ïa ngai nong len len ita. Te pait ini. Ini u to dang order pait best bha. I polka dot kamni rong black wei rong beige. Combination best bha. Te ini dang order na Myntra. Theater. Brand ïong kane ka juti to Theater. Te u buh ha kane ka screen ïoh phi pait wan lada kwah phi kam kine te ïa phi order. Pynïoh sa wa rong maroon phi ïoh khanan sma sma sma. Oh, jong eh. Pait ini nong. Ini na ka juh hi company na Theater. Te ini. Ini la 35 size nga khen kjat bha. Te ini la 35 hi. Tang wa sñiaw ini rap fit hi ki nga ini rap loose ki khajiak. Te ini color maroon, te ini wan kamni. Best bha ni juti mut phi. 3 snem 4 snem kam te color ka haduh kate la dang neh bad ïoh phi. Te neh bha ni juti. Kam wa sat ko kam te man neh le neh bha, to kam itu juti wa thied la ïaw te chi tiaw ar tiaw dam ho du sap. Kani na te phi chke le chke ha ko best le best bha. Dor le rap best hi. Ha. Te kate u sap. Te ïoh u pynïoh na. Ba, ïa kate u sap. Ïoh bam oats no. Oats. Oats. Nta oat. Oats. Oats. Nga sñiaw suk pronounce oats. Nta oats. Oats. Oats number. Oats number. Him du spar na. Eh, spar me ba. Te, ba ini. Ïoh phi best bha hi. Ba ini. Kham tu eh. Bye bye. Te kane ka video da poi ka shu kut. Pait ma. Best mom, best mom, peit pynlait sñiaw. Dep sum khleh anin. Ter ne step. Ne step mem sait khleh ne, mem sum khleh. Mo no sum man ka step man ka sngi. Sum ho sait khleh man ka sngi. Sum da hoi. To kata da dep ai tu dep ah. Wat smat smat smat. Te da dep ïa u deng sa ksah. Ïa ma. Ksah tam pem buh ïa ha dukan, tam tip ba mano ïoh ïa buh. Te man da rap, heh chok chok ka dukan. Te da dep phi u ïoh, ba da ïoh phi jan katu ka, ba da dep ïa u extend ka katu ka dukan le, te kata. Da dep u extend le nong dap bait full ne, tam tip o. Te kata u pa dang chna biang u, dang thied pat biang u, thied pat thap biang u. Te ïoh u chna wan e cha. Hi tu ha khmat le, daw pa chna e. Te daw e update hi oi phi ma. Nga chapang dukan. Phi ma. Te ksah ïang pynïoh phi ne ksah. Ni ter se ma se dur ha. Wan. E am tu la ta. Tu eh. Bye. Te khublei chibun wa ju pait bha phi, wa ju support bha phi ïa ka channel ka yong nga na ka por sha ka por. Te boi le em na pyrdiang phi wa ong, oh, la dukan wa la kat katai la cho ba ne. Hap leh cho hi, hap pyrthaw im. Chibit chipor u im i. Hap pynhun i te wa kwah i, hap leh style, hap leh khrong. Te ki wam kwah te mem ong o. Ïa ki wa kwah, ki wa kwah u leh khrong, ki wa kwah u leh style. Kam nga leh. I bha ka jingim, im ïoh i duh chisien. Te kat wa kwah i u leh, leh bait. Tang wa u leh i cha wa bha, ym toh cha wa sih. Te kam te, khublei chibun ïa phi baroh, ki wa ju support, ki wa ju pait bha, ki wa em u support le, khublei lang ïa phi baroh. Te U Blei u em lang u chirup wa phi, wa ka yung ka sem ka yong phi baroh. Bye bye.